MeghalayaPost.news. Artali liengsuiñ ïapom jongka US Navy EA-18G Growler, Tyngkhuh hasuiñ haka program Gunfighter Skies Airshow, kabla long ha Mountain Home Air Force Base, haka jala Idaho jongkari Amerika. Kani kejingjang kelaja katba kita liengsuiñ kidang peninam ya liengsuiñ ïapom hasuiñ, bat katba kidang her kita liengsuiñ kila Tyngkhuh hasuiñ berbatai shua banhap makendau. Layo jing tiap ru basangut ki basyong hapo kita liengsuiñ kila laj hadian bakilami no ayaladi na kita liengsuiñ shua bakan batai barhap makendau. Hadian kani kejingjang ki bor sipai kila kang no sipor ya kabenta jong ke Air Force Base bat pensange no ya baroh ki jing shimenta ki badang sa jong kate ka air show bat ka jing toket halor kate ka jingja kadang ya syakmat banlam ya kadau tonra jong kate ka jingja. MeghalayaPost.news.